Pidon kam nong shondur ne nong ringdur hakijing kawai jongpi ne kijing kendu sa kan mau jongpi pun shengi ngin penle mangi katkum kajing kwa jongpi kador gababit la kadai mensi ne menmin pranyo lai ariwei sau iwei habagi nong ilam ki badan ye ka mensim ban kentiu lang la kadai hagino ki benta lah kam sngo bha ni ke kam sngo si ni la kadai ha ka pang ka shitom bat ka duk ka jinjar kalong ke ke badi ban ai jingro habaki nong ilam ki ki la ki jong ki breu na ka jingkut lat jong ka wai ka long ying ka badan ha shnong terso hari boy district ka bom syam ladan wat tang ka jaka ban sinai la ka jong ka nong rim ying ka balada perkhat ka no kalong ka sngo so sat ka bakani ka jinjar ka liat menta da gibun pausnam Henry ke jingdon jong ki nong ilam kur ki bom skola syu tang ban syupej ya ke jinjar jong ke parakur rengkat ki khun ki khti jong ka kilawan ra ya ke jingi kren ban ya no senyang kat bala ban pensina no da ke ying ya ke ne ke long ying badru ya ke jekaru on ice ngo bahaya ka na ke benta bakan syong kan sa bat la ki jong ki khun dei ha ke bakum ke te ke por kalawan ke jingi o jing tip jong UMLA ka mau ti constituency uba chal semarngar ubajiron ni kemensim ban yarap ni lagi jong ki para breu ki badan hapadeng ka duk ka jinjar kumta keladon ke jingis nok tilang hapadeng ki long knyi bat ki nong ilam kur jong ti ke long ying rengkat bat UMLA ka thany ban pensina no da ka ying deu bilan kene ke ying jong ka mi tris sten ka badan arngut ki khun bat Henry ngut ki khun ksiu da ke jingi trilang hapadeng UMLA rengkat bat ki ti nong ilam kur ka kur sten lanela bat nong ki long knyi jong ka kur sten haka shipotri uno pra arjar arpsan la IT no ikne ke ying hadin ke jing pendap bansna shushu ka ba kerpang jong ke sngi ke de ke lengkhu dap snem ba sop hoi jong MLA ka mauti constituency uba Charles Marngar badulara khe ye ke ne ke lengkhu dap snem ka ba sop hoi jong u rengkat bat ke te ke long ying ka ba ula kersan borba banirap senyang ye ke jinglut jing sep rengkat ru ke jing don jong ka ying ke sem jong u la ruban kedau bagane ke ying kedai ke ying ke bah Henry ke bau new MLA ula kersan ban pendap ye ke jingna ying kum kadak jong ke jing pli ya ke ne ke ying ke jing kok Tristan ngin ya od yom ni ribon ha kupor dengan kerpat i lengkap baik ini ki kun dengar kin ya bat lang ni ke bat lang bat ni bat lang ba itu Mak tak siliang. Tuh, ngin ai ke jing thap kti. Kita ini tu pak. Lah. So kan ini jing pi, sut nak mo. Thap kti sa. Entah apa? Dah sebelum semua. Ya. Apalah. Jing tu saja. Ni kajong papa ila yo panchna ya kani ka yeng but kani barok ka dikajing penyat ublay ning kongdo but ngas ngongo ya barok ki baladon hang ni ngas ngo kemen ru bani i ya pi barok but ban itu namar bangam judon chini but ipaparu iwan nakal yeng kasam ka badok bat ngas mthuk no ka jing ya yenti ka jong i por binang red bat isung thur ka jing e jong ki badok ngan penkun ai ka jing kren jong bangan ong Merry Christmas but Happy New Year piparo in advance. Thank you. Dan mentapat ketika gift ke bang ai nak kalian juga yeng pat mo. Dihagat meliti.
Charman how ai punya. Oh, kapten. In kita gibasyon yang naka Bible. Keba perlong yang apa? At persyang ban kinergi kiti kabor kabarit kabangala. Kamday kabasok kat kani ka konstruksi kabaya bay. Kat bangala kat kabor kabangayo ngan persyang. Bat mday tang mantaan bay. Ban nang persyang susu nang nisakman. Ban kinergi kiti ban ay ikijengera. Em jeng thợ qua mạng thì mình sisar manga baru ubre berstat menobala banlen klem da pli kalan kumno lai ban kren piu la ban ben rei no pinrat de horang ba ken ke shongamon wajwa tap kti fite na